एक रैंक का रिस्पेक्ट करो। No, no, no. Hadien ba ka jingïaleh ka jingïaumsnam hapdeng ki paidbah Meitei bad Kuki hapoh ka jylla Manipur kam pat kut haduh mynta ruh, kine ki seng bhalang napoh ka jylla Nagaland, ïa kiba la tip kyrteng kum kita ki NSCN, ki la maham tyngeh ïa ki paidbah Kuki bad ki paidbah Meitei ba ka jingïaumsnam jong ki kam dei ban ktah pat sa sha ki paidbah Nagaland kiba shong ba sah hapoh katei ka jylla Manipur. Kine ki seng bhalang NSCN-IM ki la ong ba lada don ka jingktah lane ka jingmynsaw lane ïap noh ki paidbah Naga kiba shong hapoh katei ka jylla Manipur, khlem pep kine ki seng bhalang NSCN kin leh da kaba tyngeh, da kaba donkam ïa katei ka jingïaumsnam jong ki hapoh katei ka jylla Manipur. Hadien ba saphriang kane ka jingkren jong kine ki seng bhalang ha ki social media bapher bapher jong ka ri India bad kumjuh ruh ha ki news jong ka ri India, ki shipai jong ka ri India kiba kynthup ïa ka Indian Army bad kumjuh ka Assam Rifle ki la pynlong beit ïa ka jingap pahara hapoh utei u pud u sam lane hapoh border jong ka jylla Manipur bad ka jylla Nagaland. Kane ka jingap jong kine ki shipai jong ka ri India ka long kum shi bynta ban check bniah, peit bniah bha ïa lehse kine ki seng bhalang NSCN-IM bad kumjuh ruh ki lehnoh kiba pher bapher ha kum kine ki por ba ki nang jur ïa ki rung ki mih napoh kitei ki artylli ki jylla. Bad kumta kine ki shipai ki la ap pahara bha hapoh utei u pud u sam jong ka jylla Manipur bad Nagaland.